channel hatu phitep kapudyang snobha ya phi shakani ka episode bat hakani ka kanti ka channel hatu phitep kanwanra shapi yaki khna ba phalatam ha ka prathai snobha subscribe lada phimpadap subscribe ba phindup yo kijing kantep ba phala bat bayo jingmantoi kajing em ha ka prathai kalong ka ba e wat lada phibyang lut kidkhat medro manta berkhat na kabanta kini ki khna ki balong ki khna ki ba pher bha hadu kata kata tongin ya pet manta ayu kabala penlong ya kini ki khna ba kinlong ki ba pher na ki weipat ki para khna lakha ya une ukhna ha Beijing China bat udon hadu lightly ki butlum ki ba mi tam ha kamet jong u bat udon ka jingpang kaba ki khot congenital scoliosis ti namar kata uni ukhna uladon karendang ka bajrong bha bat kabaju penlera nyu u haba ki wei ki brio ki yo ban pet ya u da ka jing snau kansha bat nalor kata shom lala banyat bha na kani kadaw ka jingpang scoliosis uni ukhna ulong ubasngat bha hado kata kata bat la itho ya u kom uta ukhna ubasngat tam ha kaperthai ulalong ubasngat e hado bakijan kinap kemsem langyam sho ya u bat ulahap ban supendan kam da kijan bo lahap ban pendan kam da ka crash diet na ka jing khuslai ki bayeng bahasam ya ka jing snga jong u kabala palat pot namar ba udan ka jing khia ka bahado sauspa ar phulai pounds lani shispa khandai phu ar kilo le se ya u khanna kani ka jing khia kala long ka banyar bha bansham ka jing khia kala penlong ya u ba umla tang ban khi ro bat katkum kajing ya thu kikmi kikpa kila ong ba uni ukhna uju thangan janman la kapor ini ikhna ila paunam bha ha ka internet nadu ba idang khandai snam bat kadaw kalong ba ikhia tangsan kilo ila yo ya kajing pang ka ba pher bha ka bala penlong ya i ba in khisan slam bha ki doktor kila perkhat ba igabi in imslam ha ka perthai namar wat ha ka kerta ka ba khandai snam ilong kum ikhlung ibadang sukha kani ka jingpang kalong ka ba khla bha hadu kata kata bat ha ka to kapor balalap ba igabi ilayo ya kani ka jingpang kampat shamladan ka kerteng ka jingpang jong i kalaya srim bha bat ka jingpang ka ba u Benjamin Button ulayo bat kumbang itep baro shapang ka jingem u Benjamin Button ha ka ba bonba kinong shna film kilashna ya ki film shapang ka jingem jong u hanrai amkum u Benjamin Button u badan ka jingpang ha ka ba ulakhisan damar khongpong lani aging backwards ha ka kantin nongway ini igabi pat isimpor banhe bansan bat kala simpor hadu sausnam ba inhe kumbahe kiwei ki khna ki badan hakakarta kabashisnam wadla shimla dansho ha kane ka perthai hadin ba ulayap ha usnam khatkhandai spa phraphusaw nrai une ukhna ula em baro shijing em da ka ba phong da ka kanja plastic ha ka khri jong u ulayo ya ka jingpang yo pateng kabaki khot SCID lani severe combined immunodeficiency kani kadai ka jingpang kaba penlong ya ka immune system jong ubrio ba kantlot bat ka e kabalong tang ka jingpang sukriat hangi kanlong ka jingpang kaba shirkhei kabala banwanra ya ka jingyap ya kin brio kibayo ya kani ka jingpang kumbayo u David kumta umla ban im ka jingem kumbalong mangi
bat ke kaba ukta kahap ban sha sterilize siwa lane ban peniap siwa ya ki khnyang baret bha yo ba u David unyo pang na kani kadaw umla ban ring mansem da kalaer kabangi juring bat u hapong da ka kenja plastik kabalashna kerpang ba unla ban ring mansem ro ha ka karta kaba khat arsnam ula khlat no na kadaw ka lymphoma complication kabalami na kani kajingpang SCID uni ulong ukhna uba phla bha bat la nyaw ya u kom uta u little Hercules kamet kaphat jong u kalong kabaksa bha bat la junior ya u kom uta world's strongest boy lani ukhna uba khlantam ha ka prathai bat ki routine ka jing kilan met jong u kalong ka ba isir khei bha khamtam ba ula ban kilan met kum urang ba bala he ka karta hanrei la yatho ba u Richard ula ino ya kani ka kam body building hadin ba ukpa jong u ula shakem bat sha set phatok na ka daw ka domestic violence lakha ya ka shailo bat ka jingpang ka banyar bha kabalakhot Cyrinomilia bat kani kajingpang kapanlong ya ki kijat bakin dambet bat la i kumba ki briu ki bayo ya kani kajingpang kabapher bha ba kinlong kum ki puri nalor kata lakha ya i khlam kajingdan kapla khun bat kanir ba ha kamet jongka ki doctor kila aipor ba kan tang daki hisnam hadu arsnam hanrai ilatam ya kata kajingbu por bat ila khlat tat anda ila kot shipos nam ha kapor ba idangdan ha kaperthai ila paunam bha ha kaba ki media ki julek brabor ba interview ya i kikmi kikpa kila yale katla katyai bakin ai kajing kaba normal ya kashailo ya ini ikhna lajikot I wolf child lani ikhun suri bat lanyo ba idai ibrio ibabon snyu tam ha kaperthai lani ita I world's hairiest girl katkom ka Guinness Book of World Records watla li si kiwei ki khna kan thai kin isi yakani nrei isupatra ilas ngo khan bha namar ba idei ibrio ibala paunam shikadei e na kajingdan kani kajingpang kani kadei kajingpang kabaki khot Ambras syndrome kabala penlong ya kinongpang ba kindon snyo baro shimet ha kador khmat kikti bat kikjat watla kani kalong kajingpang kaba ikansha kaba isupatra ilayo hendrei ki parasnong kila aimen sim ya I bat imda hapmat ya kijingsha kentho bat kajingsha krenben upranshu udan kashelang khle kaba he bha bat ki thlio khmat ki baret e hendrei ha kani kasnong jong u ha Punjab lamani ya u kum ublei namar ba kibriu ha katei kasnong kilanget ba udei ublei Ganesha ubalawan long briu sha kaperthai ha kadur jong upranshu watla umsumlala banyat henrei kampen sange ya kiwe kibriu ba kinwan sha u ban mani bat banwan ai kajing buram sha u laya thuru ba watla udan kajing duna ha kamet jong u henrei umsumlayo kajing sha kan tho na kadaw ba kibriu kilanyo ya u kum uble te katu nilapoi sha kabakot jong kane ka video shaphang ki khna baphala ha kaperthai ayu bapi prakhat shaphang kini kiruphala yatho da ka ba comment hapo ka comment section airo ya ki request jong phi shaphang ki jingja ki ba phi kwa bantep khambnia khnang ba ka channel hatu phitep kanyo ban ai shapi snobha share ya kani ka video sha ki parolok jongphi khnang ba makiro kindup tep ya kani ka jingkan tep ka ba phla
bat na ka banta ki we pat ki video ki ba phela bat yo jing man toy snobha subscribe ya kani ka hatu pitep channel